Kablai people of Gijing am takas ngi hagan gi ka jangan IP ta ki san sau tali ki sign ki signal ki ba peni ba ka jikim jungi kala poi sya ka jingkut. Kablai IP ki palak ki be jinga. Apni zo bhai pi suggestion chapo jong kane ka channel ji langba jong kane ka jihikai ka ba thamai ka ba ngin ya kran phang jong kata ka jingim but ka jingyap. Han kalai pi ya ka wei ka jingkali. Hatu fijukundu yakum kita ki beriu haka jingim jumpi ki ba snow ila dei ba ki long ki beru ki ba janai ki ba bianglut haki eki baro bat lada fi stang bani tho yaki ya ka eki ka ba ki stang na ki kintin kumne ngaru ngalong kumtai ngaru ngakundu kumta ngaru ngajule kumta ban pen iba ki long ki ba bat ki yai post hapo jong ki social media kelak bende hapo jong ke Instagram ke Facebook bala kelak bende ha ke WhatsApp status jong ki bu ya ke selfie jong ki but ki bahaya ke sem jong ki feeling blessed Henry film tip ke ek bajia ke ek badon halandet jong ke jim jong ki long ki briu ki badap ta ke jinduna Henry ki shupen i ka perthai ba ki long ki bajana ki long ki briu ki ba snew Henry ki pen i ka perthai ba ki long ba hoit ngatip ba ke jinjubab ke jong pi ke long hoit Namar ni kendo ya kum gini kecek beriu haman lagi bentah jong kaji imjungi. Henry hagani ke bentah jong gani kecek kai ke balengkot jonga. Ngani itu pi pang kajing sisa jo signal ke ba ublei uai hagaji imjungi. Haswa bangin ikno yang ni pertek. Nang ba ngintip kun bangin bengkre. Lada kita ke sign ki simbol ki wan hagaji imjungi ka pen i ba ublei uai pi ya kata ka signal kajing dit kan mau ya kajing. Te bangin sengau tu sya ya kani ka kajih ka jonga. Nganai pi da ka wei ka jingi thu khana khnang ba phin shai kumno ba keni ki sang ki symbol ki wan ha ka jim jingi kani ka jingi thu khana ka ongkum ni la ong ba chi sen ha ka wei ka pordon wei ubriu ngan khot karteng yo ta ubriu uba janai phila mangkelinga balai namaru ni ubriu ulong ubriu uba janai uba shuthok u syukur nampan iya ki breu ba ulong ubriu ba janai ba ulong ubriu ba ulong ubriu ba kemen upen iya ki wei Henry haka jingi sha ka jingim jung ka long ka jingim ka ba kendrum kendram dan por na kamta ki bahaya ngasam jung dan por na kamta ilade dan por ka ik baton ka bau kwa ka long tang ka spa tela ji haka bi ka singkat ba undang don haying jung one away or restart uta restart ubala shang lo ka perthai baro uba la depan pulei shibon li ki kot ngilapan ong ulong ubru ba shampang ula kendo ya ublei but haka tak por kila ya thokna shpang jong ka jiyap ni ubri ulong bru ba shampang ba but kat ba kita ya thokna kumta uta ubru uta uba janai ula skap char ya kata ka jingkren ka jingit ho jong uta ubru ula interest ba ya kata ka jingit thokna jong uta ubru start but ula keli jingkeli ukum ni ba ya tho yenga kata mi yatho engas phang jong kata ka jim phang jong jiyap hatu ublei uai mo yangi ya kita ki sign haswa bangin yap utaw ru start gurumuin ubat ega tamanju upne utma bejrong paru ong kumne hoj ublei un ip yaki southly ki sign kelaban de san kelaban de Henry southly ki sign haswa bapen yap kini ki sign ke long universal baro ublei uai kata ka sai ngelawan per dek get Henry ublei uai habo uni uba janai uyu asngau shpang gani sngok man hadu kata wala perkhat ka jim ke bajanai enda lawan kita ki southly ki dak ngan stang man tho ya kata ka testament jong ke jim ke jonga ngan stang man im ya ke jim pabha ngan benta ya ki kam ki jam ya ke jingdon ke jim jonga but ngani ya tho ya ki khon jonga hai ngalabu katno ka spa let's say kan stang ya ke jim ko thama juki but hadinanta ngan im ya ka jim ke babha kum bru ubadon buro ngan ino ya ka perthai but ngan im ya ke jim babha upar khat kumta te lagi kita ka por ya kiski ki por kumangitip ba ka por kalong ka bastet kam ju up yano ka jim kalong ka bastet kumba ka start ke internet hakane ka juk kawang im ta ka bagi hot ka 5G internet ka jing start ka ba shir khai te ka bigas ngi ukendit hia ulap idade udan hakajing yo hia hakajing hia jingpang haki benta ka bakhado jong gaji im jong uthia ha ka ta jing thia yap jong
kalong kum kutu ubalaj klip shy me balajan fuse gaji im gaju katan kum kata kabenta barfitip jia yu takapor hakum kata kapor utau restart wan biang ha utau bre ha utau ba janai bar ha kata senpat wan dakadur balong serius uklem bermuju wan adur pas long serius mar wan pe yu berubah bang tamo te uta uba janai ha jing tlot jumul ongkum ne me la thok ya me ongi nga ba ublei unsa aya nga ya kita ki saw teli ki sign ki symbol ki signal ban pen iba ngalajan yap ngalaya ap kami lenti baro si jingim ya kita ki saw teli ki jingkular ki ba ublei ula kular ban pen iya nga ban pen iya we po we bru henry ublei shim la pen iya nga mela thok mela syukur nga kumni mo me kam ngari ba melong bru ublei jong ublei ru umat uthok uklem pen iya nga ya kita ki saw teli ki sign uta urustat ka kamat po sam ki kendet mar bawan pej jempang temo utau bru la kernga ikle jung baru pungkwa ban pen snyosi mong itu bru ong nagi ting bajem me ubabe me yo I ya kita ki sautli henry me kentaj ban pej kentaj ban kami shy ya kita ki sautli ki symbol ke ba ublei ki sautli ki sign ke ba ublei ula aya ga ji im jome ngani tho me ka we haten jang ka we pat kadak ka banengkong lane ka symbol ka banengkong ka ba ublei u ai ha ka ji jome kalong unyu le jome kidan kita kipor haka jim jeme ba usno jeme ulas stang ban kelarong rupa mile ayu kata kepor hato mila aingu yo play nakmta ka jing ka bajrong mo play aime memshim le kumta memshim la aingu ublin re mile kumno mim mare sha salun ka bajantam haka ying jeme ban airong yo usno jeme airong yong airong butho pateng teng akan mau me airong sauru mila bure ba mila astang ban temen ni astang ban he kalong ko ba memburi ya ka max jong exam jong me nagi kimi ki pa jong me hakapor ba me feel kata kalong ka dak ka banengkong bat me kentaj ban shim ya kata ka dak ka ba play open I ya ka jing jong me nangta ka dak ka ba ar ka jing yo I jong me ka lastang ban jungut your vision is becoming blur da khamat jong me kam la ban yo ibha ka perthei ka lango hakmat jong me kata kalong ka dak ka symbol ka ba play open I ya me ban page shapo ka download ka jong me melapay you have looked enough of the world milaw ilut ika perthei ya ka jingim henry mentaga dari ka por na kamta jome man pech sila ka jong ka jingim man pai sila ka jong ka jingim henry melekum no mi mare sya untawai usha u doktor khamat man shim ya yit khimi ya khamat ban pan shai mi me kentaj ban shim ya ka kum ka dak ban pen I bau bleu pen I me ko perlo janga menang kuak ban pech ya kita ke jeng ya kita ke rong pong ya kita ke jingit nat jong perthei syabar ban ya ka ban pech ya kita ke jingit nat jong kadut bahabaru jong play minang kuat ban pe ya rong pong jong perthei ban ya ka pe ya kata jingit nat ya ka jing bahabaru jong play kata kalong ka sign ka symbol ka baar nangta ka sign ka symbol ka balai kalong baki beniat jome kilastang ban hap ka jing hap jong ka beniat kalong ka sign ka symbol ka ba play open isha yame ba mila bam enough mila bam biang you have eaten enough jing bam ka basnyu jong perthei menta kata dai kapor nakam ta jumi ban bam yak ta kicing bam ki bakan jaman sim henry mile ayu mi mare shaki dentist ban shim ya kita ki beniat ki belong artificial kenang ba men beteng biang yak ta kicing bam ya kita kicing bam dok ha ya kita ki dok bat ya ki dok ki bajuat ha kicing tho syung kurim mile ku mutu khna barang ar hos nam karta ha ta por ka tong ta kicing kenja jar jar uta urustar ulong kadak ka basau bat ka bakhado ka de ka jingpang bat ka jingtlot milastang man yo ya ka jingpang ma pher ka met jame ka jingpang ha ki terpeng jame ka jingpang ha ki sengkai jame ka jingpang bp ka jingpang shini bat kiwe bat ki jingpang bat wat kane ki jingpang ka ba medan mentar kalong ka jingmaham ka ba khado ka ba ong ko para ka por jame kalakut kalau dai kapor nam ta jome man lum ya kitiar kitar jome henry sajisen mela no mela kentaj man pediang ya kata dak kashin ka bleu ayame uta urustat la bedeng jishu jin lada men it ho ya gini kidak kashin ka bleu ay ka jing jome men im ya ka jing khamba men im ya kata ka jing im ka bak hamspun men im ya kata jing ka bakham dan jemut henry mela penlut ya kita mela le matla ya kita ki sautri ki sang ba bleu la ayame me thok mela le kai
ngam ong yemi ba mem di ban sumari usnyu jeme ya ka khamat jeme ya ka baniat jeme bat ya ka jingpang jo kamat jeme Henry kadi ban yemi ba men shim ya kini ke sembol kum ka dak ka shin mo bleu ong yemi belum no itiar jeme Henry menta ke ekedon ke e ka bamidon ka jing ngosi pat ka jing babe ki perlok ki bi ki janga ngan klipi hatu kamde kumta babon nangi nilok kumta ngiyo i ya kita ki dak ka shin ha ka jim jingi kisnyu jongi kila kelarong ki khmat jongi kila jugut no ka bor jong ka mat jongi kila stang man klot but haga jaga bangin pen phalang ni tip ya ban pediang ya ka ni buri ban ya ka bar ni peteng ya ka ban bedang ban imik ka jim ka bam dan jingthu ka bam dan jimut ni persyang ban iman be ya ka spa ni be ya rong phang be ya ki ni klat ya tadi ni klat ya ki bahaya ngasam jongi bar kham tam ya uble ngan ong pi perobe jenga kapor pi kampat kot lada fi pet ya kene ka jenga hadu kene kapor pilaban shim ya kene ka penta ka long ka dakka shin jonga jinjupi life is beautiful don't waste pretending it wadam long reels long real kmi ya ki bahaya samjupi le ba bat kham tam kan mau ba unyu le jong pi ka long ka dakka shin jonga jing champagne jupi hoi ngatip dan siu giwe pat ki sign ki symbol ke ba ubele upun i pilaban tho ya ka hapo jong ka comment section ki kita ki sign ki symbol ke ba peace ngo ha ka jimut ke jim berkat jong pi ubele ai ka jim jubi kanang ba kiwiru kilaban sngo tho spang jong kita ka sign ki symbol ke ba ubele ai bar ki ke jimut jong ki pilaban tho ya ka hapo jong ka comment section ki perlok bi jenga stang lum takasi lada kum kini ki ja ki wan ha ga jim pi shim ya ka kum ka sign ko symbol boble ukhot ipi khon ka jim jupi kelas taman kot kelas taman poi sha ka jim kot pengkre ila demta ka por jupi kampat kot im ka jing im le eta ka kam baphin long kan nuksa ka babahan na kam ta jong kiwe ngin second do pi ka vi pat ki video tat hadok tak por bye bye stay safe